Hai si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Wala dala don ki kubor ki ba ong. Baka jingya set hapdeng kari Israel berkakan hunlen o Hamas. Nakaliang ka Israel kala haban sange no ya ka jingya set persya ya ki Hamas. Namarla keno bu prime minister jongka Israel Netanyahu ubaya lam ya ka Israel hakani kapor laong ka jingle jong u kam shemlaya hapshu namar ka jingya pen ibor hapdeng jong gitai kala kta bhai ki paj nong Gaza. Henry ki reports kidang ya thu baki shipai ka Israel kidang pen klan bha ya ka jing khanrai ki leno Hamas haki than jukan northern Gaza hagate ka jinglet khanra Hamas jung ki Israel haki te ki than ki bala pen klan tikna ya ka jing senret kuli bat jing terbom hagate ka jing khanra leno jung ki shipai ka Israel ki khubor ki ya thu bakate ka jinglet khanra leno jung ki shipai Israel kala kta bhaya ka jinglong jingman hapo northern Gaza hakabaya dei bat ki pajba nong Gaza dei halor kate ka daw basa sya maham ka Israel ba haban sange no ya ka jingele persya bat ki Hamas